Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tab. U Deputy Commissioner Supply jong ka West Jaintia Hills District u la phah notice sha baroh ki dukan commercial establishment ba kynthup ruh ïa ki jaka bam bad kiwei kiwei pat kiba don hapoh ka district ban pynkut noh bad ban sangeh noh ka jingpyndonkam ïa ki domestic LPG cylinder haba ki leh ïa ki kam kamai kajih jong ki. Ka jingpyndonkam da ki domestic cylinder kan long ruh ka jingleh pyrshah ïa ka Liquefied Petroleum Gas Regulation of Supply and Distribution Control Order 2000, katkum ba la kdew ha ka clause 3C bad 7C. U DC u la ong shuh shuh ba la shem ba kiba bun ki hotel, ki restaurant, ki dukan sha, ki canteen bad kiwei kiwei ki ïa pyndonkam da ki domestic LPG cylinder bad kane ym dei ba ka shu pynkheiñ tang ïa ki aiñ bad kaba long pyrshah aiñ tang ba ka long ruh kaba buh bha ïa ka jingma na ka daw ba ki domestic regulator, ki stove bad ki pipe ruh kim dei kiba la shna ban pyndonkam ha ki jaka ba tan shibun bha ka gas. Kumta la phah ruh ïa baroh ki dukan, ki hotel, ki restaurant, ki dukan sha, dukan ja, ki canteen ba kin leit shim da ki commercial LPG cylinder. Kito ki bym leh ïa kane kin shah pynshitom katkum ka aiñ jong ka LPG Control Order jong u snem 2000 bad kiwei de ki aiñ. Baroh ki LPG distributor ka district la phah ïa ki ban bud ïa kaba la phah ruh ba lada shem ïa kiba pyndonkam bakla ïa ki cylinder ban leit pyntip sha u Deputy Commissioner Supply jong ka Jowai khnang ban ïoh ban shim ïa ki sienjam kiba tyngeh.